of our great country. Ka Environment Coordination Committee Elaka Sutnga kala Dawa na ka Sorkar ban Pyntreikam mardor ka action plan da ka Pyntreikam ba baro ki Karkhana Sain Dewiong bean ki bumbut rinti ikaan ki deban khangno haswa ka pratrik unai wing kani ka jing Dawa kala long lingba ka memorandum ka bla IT hinin kasni syu menteri rang ba ka jela kani kala long hadin ka National Green Tribunal dangshen kala bathai ka Sorkar jela ban pinkre ka action plan ka beidei bat ki Karkhana Sain Dewiong bean ya ki pala sengha ka arpulai terik uno pra 8,000 arpo ka Environment Coordination Committee kala ai jing mudru ka Sorkar jela balada ka jing pinkin ria ikini ki Karkhana kan long ka benta jong ka action plan dei show ban aila di ki wei pat ki Karkhana ki Pyntreikam ka Elaka Sutnga lane ha East Giant Hills District kumala ka Dawa ka Shithi